Ya kau. Ya kau. Ya kau. 6,000. Long live 6,000. Long live 6,000. Long live 6,000. Down down GVK. Down down GVK. Down down GVK. Kinong tre jong ka EMRI hak jela Meghalaya hapok kalama jong ka Meghalaya EMRI Workers Union. Menha ka khat kan tai trek kula lengkot klap long ya kejingat patba ban penpau kejing persa ya kejing bam sim kya ki bor peniat jong kene keja ka tre jong ki nang manuweng ya kejing e baki ya kendo. Kini kinong tre jong ke EMRI kilawat ya kejing tuklar jong ke sarkar halor kumno manuweng no kejing e kejing ki balai kendo na kapor bat ka ba kila juyai dawa na kapor. Katu kan ni negini kejing dawa jong ki kentum kenta bakene tre hakabay deru berkasyuti kajing kentio sispa na kasispa ya ketulop ke jongki bansio pendap ketulop ke barangsa naduk kesenam arajar kat nyo ban peniat bahaya ki ambulans hakarukom ke bayahap bat kum joru kajing singan na ke bentak nong trei ke beri ki kentai haba keranch pangkane i advisor jong ke Meghalaya EMRI Workers Union ikong Susan Lengdo Iloong ba kidawana ke sarkar ba kan shimti no ikini gijing e bat ban khmi bhai gijing e ke jongki bat ban shimti ya kene hakar rukom jong ka project ke ban khmi hino de ke sarkar ne hakar rukom jong ka society ilong ba kajing akut halor kene ban peniat ya ke GVK EMRI kalong hado ubnai leber jong ka senam arhajar arpuwei bat kelajan kut artan bat kumta kila dawa bari ban peniat hino de kibor ke ban apok ke jela bat ban IT show syakibor ni company ke ban chabar ila keno ru bagadon kajing khate ke tulap ke jong kini nong trei hakapor badon kajing khangdam hakari ne ke lockdown bat kumta ilong ba mdai ban le kai bat ka bakinong trei jong ke GVK EMRI namar bagi ya khmi ya kajing em jingyap jong kibriu kam tam hakapor ka bagi don kam kerki ya kajing yara Down down GVK. Ye dawa. Ya kau. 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 Ni sedang biang kijingi kalong halor kajing kuman jong ka bor penian jong ka office jongi bat jong ka sarkar ngilak ban keno umta namar belai ha kajing ya syong lang tu ka round table la kular na kaliang jong ki bor penian bat ka sarkar ba kin yale ban penbiang no kita kijun kam jongi rehadu menta kawiru na pedeng kita ki diman kijungi ka micam la urlong tiklak penlong biang ini begin hapmi madan biang kumni kadi ka kontrak jong kan ka jibikir kan kut no hauni benai mak chi mentau snem tina kaliang jong ka sarkar kan khot kalak ban khot tendar biang mo tina kaliang jongi kum jong ka kana kaliang jongi ka union ni persya ajur ya kan ka sarkar ka aiwa si company ka longba ka sarkar ka kwa ban thetkti yala dia kam kwa ban sim kamut ka kwa ban set aside yala dia kam kwa ban sim ya ka responsibility ong ba kum hapo asam mo kum hapo asam hau arjar pragi sedang niru hang ni hau arjar pragi sedang ki sedang da ki sanpau teli ki ambulans tementa hau ni arjar arpau kila expand kila increase ki number of ambulans ru kila increase kila apoi hadu kumban rius pa atam nangi pej pa hang ni hastit jungi hadu menta ni sedang na ki sau fulai teli mentale habaka ai last makane badi ban replace no gitu sau fulai ru ka replace tang ar fulai teli kamut baka jaka bakan increase kan expand kadang decrease man kadang penduna man kani ka company ru ka kasyet kelang ilaman ong lani ka cheating ya ka sarkar bat yang ngiru kuma kalong mentana pedeng kini ki arfuru o ki sau fulai teli ki ambulans baki di ban running arfsau kenta mo ka unjuri service kri arfsau nreki don ru nyau teli ki base lani ki location ki ambulans ki running tang karar kenta lani single shift ni ong hakajaka bakin running arfsau kenta ki running nyau kata kamdei ba ka sarkar kam tip ya kata kalatim takano senem nadu arja khatway kata nyau teli kamun hang tu la minus ya kiman pawaru kiman wiki service kumka police nang ta kumka fire kumno kitu kiyat ben kumno kanika emergency service le kabade ya kaya ko im ha kata kum ong ba kumba ka sarkar ka ai ka pisa mo ka ai 100% na ka state government kumalong mentale ka ai penban sya kanika company bakan le kat bomon mi biang sai sien namata ka jing diman ke jongi ke bangsa
bat kumjuru ka banikong hi ka motif ke jengi benta ka dai ba ngikwa ba ka government jong ka Meghalaya hi kan simti ya kani ka service ka balong ka jengim ke jong upat ba jong ka state hi ka jengim ke jong ka company ka suan hang ni ka company business bat ka government pat ka suai be ya ka pisa syaki bahkan le kat ba kamon ya ki pat ba jong ka state la de te ngi hang ni ngiwan ban demand ba ka government hi ba ka state Meghalaya hi kan simti bat kan pen ya hi dala de ya kan ke service ka jongi ka balong ka EMRI 108 Meghalaya